Na kabinta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam tagasni. U Deputy Chief Minister ba Prastun Tan Song hagasni ningkong ulaban juri ke jingdan kamban kan mau ya ke history beshisha jong ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC. Bad ban penting kena bagi pateng banwan kan sngotho ya ke jingdan kam jongka. Abagran ha jingrakhe kasngi ka banyo fulai jong ka GHADC ha district auditorium hatura kabala rakhe de ka jingshirham ka bakraw. Utin song ubabat ru ya katna district council affairs ulai khublei ki riu paunam ha ke history kum captain Williamson sangma bat kiwe ki nong yalam ki bala no senyang shagaroi ka par jong ka jilla bar ki badan benta ha ka banyo ya ka jilla ba pura ha usnem syajak na hispa nyobuar ulaban juri ka jingdon kamban kan mau ke history ba shisha jong ka council bat ka jilla bat ai khublei ki nong seng ya ka GHADC Kham tam yu Captain Williamson sangma ubre UCEM baning kong jong ka GHADC ha kabala seng hak u khasau April shia jak na ispa san puar bar hadien ulong menteri baning kong jong ka jila Meghalaya hadien baklayo ya ka jila ka bapura ha usnem shia jak na ispa nyo puar ulekran shu halor ka jingdon kam jong ka district council ba ka jingdon kam gi pateng banwan ban skotho ya ka jingdon kam jong ka da ka bakdo ya ka jingnong jong ka than sha banong jila hapo ka asa U Preston Song ula khot ruban bishar nia eki kam bar ke jingkit khli jong ka council da ka ba ai jingmut ikru kam mitrailang ban wengi kinu ki mat ki be persha ka jingyakran ka kuntup ek jingdon kam ki riu shempang ban pentikna ek jingbut runti ba ka jingmi khajna haba banjur ya ka jingdon kam jong ka sik schedule bar ka jinglong try ka kendo ka shiam da ka ba kdo ba khandai pun riu la ne khandai pra person ki jaka hame khalaya ki haba po ka ne ka kerdan Ulapan pawi ka jong kodor ha ka history jong ka sik schedule bar ka benta jong ka ban pene pensa iki jat ben riu na ka wi ka pateng sha ka wi pan ula batai ru iki jing thmu ban pen khan shu ik sik schedule bar ka borson shar jong ka council da ka ban jor ye ka jing don kam jong ki na ka benta ka la wi jong ka jilla Meghalaya